Ya ka jing pen pa u Jesu Kris la ai ha u Yohanes da u blei. Ban pen i ha ki syakri jong u. Ya ka ei ka badei ban jiasyen. Kani ka kitab kadap da ki jing mayan syapang ki ei ki ban sawan. Kalong ka jing maham ka bakat du. Baka pertai kan kut no sisa. Bat ka jing bishar kan long ka batikna. Ka ai hangi ya ka jing pensyai syapang ka beneng. Bat ya ki buram baro ki baap ya ki tu ki babat li ya ki jan kup jongki. Ka jing pen pau ka yalam yangi lingba ka jing jenjar ba ringkat bat ki jing jenjar jongka baro. Bat ka ding ka bakat du ka babaro ki bamnget kin ya kendu hadu bam jukut. Ka kot jing pen pau ka pen ken mau biang ya ka jing hap u soitan. Bat ya ka jing jot ka ba mau bat ki angel jong u kila syak te. Lapan i yangi ya ki kamram jong ki jing tau bat ki angel beneng baro. Bat ki jing kular jong ki riu khuj iban im junom bat u Kris ha Jerusalem batamai. Ka jing pen pau ka long ka bajiliu ha ki jing batai. Ka kitab jing pen pau ka pen bena na ka benta jongi. Ya ki sngi bakat du. Shua ka jingwan pat u Kris. Bat ka jingwan jong ka beneng ka batamai. Bat ka pertai ka batamai. Ka jing pen pau ka sedang da ki siti syakin riu teli ki balang. Haka province Asia. Nang ta ka ya cakmat ban pen pau ya ka jing buat renti. Jong ki jing pen jot bala the halor ka pertai. Kadak jong merat klau. Katma ka bakut jong ka Armageddon. Ka jing te khum jong usaitan. Ka jing sensyar utrai. Ka jing bishar jong ka ketli bakrau. Bat ka jing long jong ka nong ba bam jukut jong ublei. Ka kitab jing pen pau ka long ka jing kut jong ki jing yathu lupa syapang ki por bakhadu. Ka basdang na ka testament barim. Ya ka jing batai syapang unong ya le persya ya u Kris ubala kedau ha u Daniel kendai dukot ba arpunyo. Lapan roi pura ha ka lenong khat lai jong ka jing pen pau. Syabar jong ka jing pen pau kinuksa jong ki kot apokaliptik ha ka Bible kilong. U Daniel hinyo dukot ba khat ar. U Isaiah arpusau dukot ba arpunyo. U Ezekiel lai punyo dukot ba sau puwei. Bat u Zechariah kendai dukot bakat sao. Kini ki jing yathu lupa baro ki wan lang haka kitab jing pen pau. Hatu pila pediang ya u Kris kum unong pen im jong pi. Lada kalong kum ta pimdon ban tieng na ka jing bishar uplei ya ka perthei kumbala batai haka kitab jing pen pau. Unong bishar udon haka liang jongi. Shwa ba ka jing bishar ka bakat du kan sedang. Ngidei ban sakhi haki paralok, bat ki para marjan, syapang ka jing terwa ublei, ya ka jing bam jukut ha u Kris. Ka jing ja hakani ka kitab, kilong ki basisha. Ngidei bat yala ka jong ka jing Haka rukom ka bapen ya ka jing sisha jong ka ka bangitip. Knang ba ki wei kin yo ya ka jing kemen jongi, syapang ka la wei jongi. Bat kin kwa ban yaso bat ngi hakata ka nong ba ka batamai bat ka badon burom. Kublei shibuni pi baro paralong ya ro you try.